Kesenong bangla sopi kedai ba im da karep karyang harba jan baro enak senong kedai ginong rep. Kesenong ka persiang ban taulat ban pai kemat sekam jengok kai kenang ban kenti buyuk ke jong ginong senong. Kesenong ka krep ban pediang ginong wan kai bawan senong da ka kot burom kenang ban luang ka mentoy ya ginong senong. Kesenong bangla sopi lem bagi pra maljan gidon jika itenat iba itiang ban petkai ba kem alten kin kring ya ginong wan kai ban leit petkai hanrei kani kijing tumu kasinong kadang sakut amal bumdon ke surak wabiang kasinong bangla sopi ke haba soyong blok is kasihil bat kadon sibun kijing jimbu itenat jang kemaring ku kisyat kilum bat ki pentha kadon ke kisyat khodoi ke kisyat thup ke kisyat kok mang nang ta ka jika pet chena ne viewpoint ke bayo ilut shatem wat extra shlong do kadon ru ke jika sa ode biskot handai bat udeng sopi ba jusyong thai ode biskot bat kinong bot yang u haki spa stem balik akapor baka ribilat kawan hetmai kani gari kasi kadon ruki khana kula ikana jong ki kulai le jong de biskot akabaka don kejing thong handai apleng ka than bangla sopi baka than mau phlang kejing thong kalong balada ukulai le babu ka than bangla sopi un im kan long sol handai lada uyap kan du no ya kejing long sol ban namar ba uyap no ya ka so la pelong no se than mau phlang ka badai ka silong mentah orang bak sinong ke bangla so peu ba albinus maulong wa yathu ba sinong ka alai ajing tho se ka office bi u so yong ban thaulat ban yarap ya ngidon kam hanai krempat yo kanu no ko juba phadu ni sngi koi ba ka sinong ba ka seng mikhaya youth federation bangla so phi thu president ba arios ba sai mai ba secretary ba service trakha thangmau kya sngodon kam plat kalong ban penbhano ya srok o debis kot na ka sinong ka ba ya lembaga syadu sning dari bohai district kadik srok kadai ke ba rim ha bat kerja lembai ka syat thup handai ka sateng hadu menta wala kidak kisin gidon di ajing thoru syau sumbut tang ba song ba pe pu di haksne ba le bat kumju syaka pu di handai imperiyo jubab setia hadu ini kisngi ka ba ya ding ba kana ka sinong bang spisha sning kana ka surok ka ba la sa teng da ki pheu snem te ka banang kong ka bangi ding ka bangi la lek ban bu da ka sti ling ba u i jong ka pil di road shalong sau ka dai ha ka light trick ne bu pra ja pu ar kata ka dai ka bangi labu ya kana ka jingkar pat ba pin siang rong ya kana ka surok pil di te kana ka pon ka ba hadu menta ka ba keempat samna lali ni kileng kibor ba di pet ya kana ka surok kalong ka pon ka ba ar kadai ka jingkar pat ba pin kloy ban siang no ya ka surok puldi na bangla sopi sak sa thup ba gadon ka sa ka itnat khanang ba kan khring ni kinong wan pet kai ha kana ka than kata kadai ka pon ka ba ar ka pon ban kong la de ban le na la artet hang ne ha bangla sopi te kata kadai ka mat ka ba ni kren te henrei kawai ka ba ngi kwa ban pen sneu chikibor ba hlor kalong ba ya kana ka surok omdai ka ba dang sedang mentah ndai ka dei ka dei ka bala don na dukipor mensua hakpor jong sahab de biskot ka dei ka lenti ka bala de don lupa ka saruyat lang ne chidu sning te shu ru ka ba ngilalet ban pha biang da ka jing tho show i jong ka pil di road mo plang division mo plang kata ka ba ngilapha ya ka momurndom ka dei ha ka chpheu trik meni chpheu ar jar khulai te ka ne ka ba kimat ke bakong san nakaleng jongi kum kaseng ka ba ngiyo i nam taka jing shon ni pat ba ka ba ngilawat uleng bal ki RTI nakaleng ka jonga president ka ba ngilawat leng ba ki RTI mo ngalalap ba yakane ka surok kimtip kerteng te ki ai jingtip yang aru ba kamdon kane ka kerteng te nakaleng jongi kum kaseng hakate ke chpheu trik bne bichpheu ajar flying la pen sneu sundon na ka jing tho sha ka tanat ka ba dei pet kat kum kini kipon kata ka banangkong kalong kat kum gajinya keren markmat bad official pul di road so yong badi pet ya kana kasurok layathu kalong ba kana kasurok pul di road division mau plang ki ai kerteng da kanong tliu nong put tu sning road ha ka por mensua te ka ba ar ka jingkar pat na kaleng kami khelya youth federation of bangas of unit ya ki bor badi pet ya pul di road division mau plang ba pin kan thup no ikini ki kerteng nang ne sakhmat ka so yong mau maram nong tliu lat artet perda nong mensan nong liput soksar kenro bangla sopi bangla wa surok bangla lum do thli bangla wa khroblei
ខ្សាច់ធុបភុងត្រៅសក់ឡៅលែងនងខ្លាទូស្នឹងរត់ខ្លាំងបាកាន់ពិនសុកអ៊ីគីបាច់បាកណកថានគីបយ៉ាច់លឹងបាកណកស្រុករត់ division មកផ្លាំងកបឡាយក្ដីបាញីក្រប៉ារូបភិនបុអ៊ីគីមុស្តរូលហកណកស្រុករឌីបងឡាសភីទុកខ្សាច់ធុបកតាក្ដីកាពេញកបាឡាយបាត់កបសៅកឡងបាកជីងក្រប៉ានកលៀងកសេងយីគីបតបដេពេចចងસરការបាភិនពិនក្លយបានស៊ីមខៀហលគិតគីម៉ាត់កាត់បឡាបានភិនសៀងរងណមរដរណាបងឡាសភីចាស្នឹងកតាក្ដីកបាននកលៀងជងីគុំកសេងញីឡាលេចបានបុដកជីងថោតែឈុរុកបងីឡាលេចបានពិនស្ងេវនកលៀងចងកសេងមកក្ដីហកសាន់ត្រិកបនេបុខាត់វេអរចកសៅកតាបងីឡាលេចអយសនដនហៅShri Preston Tensong Deputy Chief Minister of Meghalaya Prudi Road Meghalaya kata bangila pha ya kamurondom hangneru ngila bu iki pon katkum kineki map kabanengkong kede jingdawa ba pin repair no ya Prudi Road na lat arte chanang put namar bakane kasurok dang tang sisnem kelas new tekane ru kede we gamat kaba ni kum kaseng ngila bodin nak por sakapor bat kab ar ne ka jingdawa ba pin repair no kasurok Prudi Road na bangaspi sar namar bala sniu kaneru kadai ketik surok mene tenastan kabayat sar keturu kadai surok kaba ke sarkar kam cempat lalai ai hadu kini kisni kampat ajing tip ai yangi kum kaseng te hangneru kapoin kabalai ka jingdawa ka surok di road nong tliu nong ipot bangla safi tu sning road kabala sya i ben haka sarkar daki peu snem kabom sem la don bapet bat khmi hadu menta te yakane ka surok hadu menta kaba dei bela nong tliu nong ipot bangla safi tu sning road don bapet mana te nakaliang jangi kaseng ni karpat bat ngi dawa mardor yakibor badai pet bakin chimkhia yakane ka surok khnang ba kanlong kajiman toy kinung sinong jogana kathan bat chu hangneru kapon ka basau hangnang ong ba phin ai surok na sinong bang soksar chadu chakenro te kanero kadai ka wei ni gi botlum kaban khring yakane ka jaka chnemo te lengba kini ki surok ki don ki jaka ke babun ke itanat chakna than te shu hangne nakaleng seng kapon ka basan ka long ba phin ai surok na bangla sapi chamawyong halor ki jing e nakaleng jangi ka seng ni dawa ba phin chimkhia mardor te kanero kadai kane ka surok nangne na bangla sapi ru ka pe chamuyong ka poi chanong thliu te kanero kadai ka we ni kilat ka ba khring yakane ka than ka jangi mar chane ki don ki jaka pet kai ki babun lakamno ki kisai hangne ki don lightly ke ta ke ba ki la khampau ba ka we kadai ka kisai ko mang ka ba ar kadai ka kisai khudoi bat ka balai kadai ka sai thuk thum te kita ki de ki kisai ki ba don hakni ki than ki jangi bat ha kane ka area ka jangi te kata kadai ki jing pen sneu na kalem jonga kumu presiden hapo jangan por ka bangla ki te kat kum ka jing yo sneu jonga len ba ki khana pateng ki men men chwa mo ki ong ba yakane ka teng bangla ki lajer de utos heb biskot te yakane kerteng ro ulet bu umte po mo plang kata kadai ka ba ngayo sneu na kalem jonga te henrei ban penci sai kita ro leng ba ki pisa ki ba ngilap leng ba kane ke sinong he ki don hadu menta ki saki satar mo leng ba kita kidak ki sin ke ba upareng u la kum i no yak ta pisa men chwa te de na ta kadau ba ki ngiyo i ba kane ka bangla sapi ka don ni kidak ki sin ke ba ya kane kerteng jong kane ka sinong bangla sapi dei hakapor jong sahab biskot jingmi ma menchwa marngi hakapor jangi menta ngim da khamti ba henrei menchwa ngi shu asngau ba ki ong ba menchwa ki bu yu to kulai ta haka jingbu yu to kulai kalong ba hangtei hapo cholong ki bu artali te hangne ki bu uwe te usahab ne biskot usah hangne yap na to kulai de na takadau ba ki thong ba ki ong ba la da yap na to kulai mukane ka jaka kanam longsor te dei ba im na to kulai ba si silong ka longsor na stay te de na takadau ba kane ka bangla ka chusa na kum ka dak la ne ka yin ka sem ka ba u sahab de biskot ula wan bu u hakane ka sinong kan ka de kata ba wan song wan sa de na takadau ni siyo kerteng ya ka teng jong ka bangla sapi sina hang te kan ka dak ka sin tang ba kamdon shu menta ki sudan sorwet lut melet kanto te henrei yak ta kapisa ta hadu menta ngi dang don ngi dang yo kharang te nak per hi kata gare ka jinglap jingi kat kum di sabut sakhi satar kan